Pai le ta sa chem se u promise bun ai ba me pai. Ta me mot ban ong ba bro arngot ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka bate si TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Justice! Get along, shooting him! We want Justice! we want Justice! we want Justice! Yidawa Let Yidawa Get along shooting him! Yeah. We want justice! We want justice! Kumujing sengolam halo kajing shale behijat jong kuwi kalong kemi kablan ripun rius nam karta kablan ru iki khun ksiu hakashitrik leber ara cara pohon riu hakwe Shnong ka bahab hapo riboy district kipat ba no Shnong klemi syakmat ban pendrem juruh logan kajing ja pat dawaru iki buar jong ka an ban le dak beting persya yu samla ubla arpos nam karta budan ketiha ka kamle behijat Nakalyang Rangbah Shnong, kilong kami bat ke Village Defence Party, kelekin tu ki buar jongkaan, ban pencitam kat kumi kendon jongkaan, persyak ya usamla, ubla arpos nam, kena bukum kini kijing ja kinom jasyu hadin habut, hapo ke Shnong ka Thaw. We want Justice! we want Justice! Yidawa Get along Shooting him! Ngi nakaliang kum ki long kemi ki ba syajur nakabenta jong une ubale kam sniu hapo ka Shnong ka Thaw jongi damar katah kan ikapor nakaliang jongi kum ki long kemi ngi kwa ya ka an bakan kan bishar hok lane kan le teng nakabenta jong une u namar lada ka an kan pensenjor lane kan kanom simkhia mangi kum ki nong Shnong hapo jong kan ka Shnong ngidon ka jing sngo sir lane ka jing sngo shifting Bale se kane ka Kham ka ba ule sniu na kabenta jong ne iwe ilong kumi le se kanom kut tang hang ne henre kan long ru ka ba nanya ipteng na ka wei ka por sa ka wei ka por yang tengah kamu rumah Shnong lembat ka Shnong hebro ka wei kemi kwa saka beri jong ka an bakin Kham Trei Borbah ya kane ka Kham namar balong unu beri bu Kham long belum Kham Jakhlia hapo ka Shnong ka Thaw namar olale ki Kham ki ba fer no bun teli ki Kham dei tang kada kane yang kata hin nak liang tengah karpat hak सरकार baka simkhia kani ka kes tena liang jonga kumubai u presiden jonga VDP adon gi sukhia namta ka Shnong ka Thaw namar badon ubai u samla u balik kamba kampla balik ya kani Kham sniu kampo jai hapo jo ka Shnong jongi tena liang jonga ru ngaseu ko bon pau bat ka weiru ngaseu ban ong saka liang ka bor ka an ban liang ka bor ka an baka simkhia namta jo une briu boleh kampla kampa apa Shnong ka Thaw tegina liang ka Shnong jongi don ka jing sok ir don ka jing sok ting namta ki khun ki lawai jo ka Shnong ka Thaw tegarpat sek bor ka an baka simkhia ban le I Kham ki Kham ka baka sarkar ban le an re ki de ka ban le ya ka baka ha ban le teng ya ku mun briu khnang ba kalawai ka Shnong ka Thaw jui kam nom ja shu nang ne skman ku gidi jai Kham ten liang jonga ru ngam dor sipun kitin ka ban perseo sek bor ka an here nga nge skem baka an kan le ya kane ka Kham berangsa. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale!
Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.